Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khat santrik unai wing arjar khat khandai kala thau da ka ain ban pun kho ya ki jabo jaban hapo ki snong bat ki hima ki baha hapo upur sam jong schedule area ya bala tip kum ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Bill arjar khat khandai yakani ka bill on samunjur hapo ka dorbar tlang jong ka council ka ban salong shen mentau nai wing Deputy Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im hakajing kren bat kilat pathai kubor ulai thu baka District Council kalashna ya kani kabel na kabenta ban wanra ya kajing kho jing suba hapo ka shinong ka thau haki elaka bat ki hima ulai thu ru ba ya kani kabel lapun kre da katnat health and sanitation ka bahab hapo ka jing pe jong u executive member uba tei barlang pathau ka dei kat kum ka jing patha jong katnat District Council affairs jong ka sarkar jala baga District Council kan hab ban thau ya ki jong ki ain hapo ki jaka ki bahab hapo ka schedule area line no ki bahab hapo ka municipal area Hakabai day bat kani ka District Council hapo ka jingalam jong Chief Executive Member uba tain world khar kala lumya ka jingalang jong girang ba shnong na sor bat kapsor ban pan jungmut hakabai day bat ka jingon ra ya ka khot ka suba hapo ka shnong ka thau Hakani ka jingalang lai don lang ru ki Executive Member ba kantup ya uba polong do uba Martel and Mukim uba tay barlang pathau Bad uba Tito Starwell Kain. Hakani ke jingalang kalami ru ke jingya ther ya tai halor ke jingpen kho ya ka wa kra, wa sherpi, wa kaliar, bad ka wa pom dingem. Ni ke jingalang kalong ke jingalang ka ba seiso bad ka ba job. Hakaba layo iki jing ajing mut ki ba pher bad ki ba janai ba ki ba dan kam. Hakaba dei bad kumno banang la shu bandan ke jingya dei ka ba jan haka jingya trikam hapdeng ka KHDC bat kidar barsino kepeningkong ba kabaar igini ki agenda kalong ngekran halorkan ni ka notification ka ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kalapan mi ya ka notification nadu khalai tarik u September arja khat khandai ya ka ban khan ban penankam iki plastik nadu ki jakayo adu ki dukan hakishnong ki thau bat kumju haki hima bat ki ilaka ki bapher te kat kum kanika gendon jong ka the Environment Protection Act 1986 bat kumju the Plastic Waste Management Rules 2016 te nila yo yeki jing ajimut bat ejing ekran ki ba bon ya ka ba nakalyang ka executive committee nila yo ban record ya nila yo ban note down iki jeng ajimut jong kini ki ramba shnong ni shnong ki paper ya ka ban nakal yang ka isi in haban shong berkhat ya ka ban laban petrekam hakini ki borban wan ya ni yo ru ban ya tai shibun habai dei ba kajing khoi ajing pen khoi iki wa ki badan hang ni bosor shilong kum ka wa mkra wa kaliar bat ki ki ba te la wan mi khmat ru naka operation clean up kaba lawan de iba tukibla retired EIS but kakenhun ke jong i nila yo shibun ki jingmut nakalyang jong kiru kumno ban pentrekam se kini ki porban wan nam ta ka jing khoi jing suba hakishno jing pen khoi ni ka wam khra nila ya trendru ban nakalyang council kan examine ye kini ka kam namala pen snow de ki babun ramba shnong hab ki por ki bladap kala don teng ka jing pen khoi ya ka wam khra lingba ki scheme ki ba yo lingba ka district council te kaniru nginang ye budin but ru nakanyang ni ka isi ka mamenta kala pen kre ye ka bill habidi ka solid waste management but namta ka ni ka bill ngin yo ban pass ka ni ka session ka banwan te nakalyang ka isi ngin donru ka jingmang kerpang habidi ujing perkhoi ya ka ni ka second phase nakamta ka ni ka wa amkra ngi kren akbede kani ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Bill 2019 kaniru lawan wanra the em in charge jongka health and sanitation ba tibor pathau kani ka session
kan ni ru kan kan kam pen scam shushu dan ni kan ibor shushu yaki noilam shnong yakaban pen traikam yaki kendon yakaban ajing penchitom yaki niki babret nyut hapo kilanti sengken bat kumju akishnong kitau bat kumju ru kiba penjabo yakiwa kibadan hapo ke jurisdiction joka KHDC hadir mengipen slow ban kaliang ka council kan wanra yakni ka bill solid waste management bill arjakan kendari namar hapo kan jongka ni ka bill hi kan cover lut ya baru ki area ki jurisdiction jong KHDC kamu nadu ki village level hadu ki ilaka bat ki hima but hakan ni ka bill ka kedoshai ba ka council bat ki hima ki klik nong sanshar hima la da kilong ki CM ni kilindo kindai ki ban pet ban supervise ni ban monitor ya kini kam ndai ki executing authority hi kindai beka darbashno Hagajuk Kapor u Deputy Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council ubap peniat sing sim ulai thu bakani ke jingyalang hagani ke sngi kalai theri yatai halor ke jingjellei jong udrok hapo kisnong kisor bat khapsor na kaliang ka jingelang ka balalong menta ka sngi rikat ki rambashnong ka sorshilong ngila poi sha ka ban shim ka rai ba na kaliang jongka ni ka meeting ka bingla long menta ka sngi nakaliang ka isi kan pha ye ke jingtho bat kan ye kren ru bat ka sarkar kumno ban thau ke lak nanti ban hapan treshtom benile kat bala ban penduna ye ke jingrung jong kini ki drops hapo ni socialong ye ka bang ye kren ru ye ke jingta jong ni drops ka ba bun ki samla haman ki shnong ki la ngop angini jingdi ke basniu ye ka ba wanra ye ka jingkulmar hake mlang kasalang par kasin sharnong san sharthau ngi sno na babun hi majority jong ki rangwa shnong ki penpa kita ka jing abai de ban te la kam new drugs lada ki la lap ye ki nongdi but iki nongderu kin hablong witness but kadon ru kata ka harassment yaki let's say apo ka court ka bakin shakhot kum ki witness tekani let's say ka penduk mensiam kum ki penpa bakin yeshim mental let's say hakum kini ki case tekila ni shimbit da kawai karahi bana kalian ka council ngin ya take up ka state government kumlo ban la ban penduna ya kini ki mat ki bangikran